Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA jangka jirang constituency uba sustenance sotun menta ka sngi lalit ban play pat ba no ka sub center ka ban longkum ka jaka aijing sumar na ka benta jong ki pratali ki shnong ki bahab ha ka than tasku jong ka ribhoi sapngi ha ka ni ka sngi lawan ban yadan ringkat langda MDC ka than ba Victor Rani u chairman ka senjuk ki shipho shnong uba El Lapang urang ba shnong ka tasku uba Jirani ki doktor lambat ki we de ki nong yalam shnong bat ki riu pat ba Kuman syukudaw hang ni ka jing pentraya kani ka jaka ai jing sumar kalong ka basuki bat penduk mensim ki pat ba ka than handrai deling ba ka jing syam khya jong MLA ka than ba sustenance sotun balala ban pendap no yaka na ka benta ban ai ka jing syakri bapura ya ki pat ba ka jing play kani ka jaka ai jing sumar kalong da shisha ka jing kerku bakraw batru kan pensuk shikat dei ki pat ba nong song snong jong ki pratali ki snong ki bahab ha kani ka than tasku na ba ha ki por baladap Watlada de jingpang jing sitom ki ba malu mala ki hab banet cheduk senong po na ka benta banyo ya ka jing sumar Chor ba ngadakan pai si benta bakum ki dokot ki pai ba nong jing sinong kim so Ato ngim don hok ma bangi khot ya mata ka ngilak ngikot ka bor jongi ban pelong ya mata ka ski Monong rim nadu kapor jong pak jadi rempai. MDC berang-berang jongi, berawan bersenran dekat bati MLA berang-berang. na benta kajing pa kajing bet jongi kom kinong sinong jong ki pratali ki sinong jong kani katan Tak di. Ya kini kinong tre hapo ka sub center mo kini kajing kapot yang jing ya mo tho jing mut kini ki staff ki badan hapo ka sub center kan penlong ya ki ba kinam ai ka jing sakri ba ba kiwe ki nong pang ki bawan kini ki pratli ki snong ru teng ki bawan hapo po kani ka sub center Kita ru nga kerpar bakin day ban pau ka jing teng ngaw ngim la ban ai bun ka pisa tengka handai ka jing ka ba koridor ka ba kongsan penolong yunu surok uban kanek natina surok mindut ban poi hani ha ka sub center ka jokpi tekene ke ba don kam hadu kata kata te giwe ke jing pen biang te na kaleng jonga ko monom ikmat inse kren bat ki in charge kepada ya kene sub center nang tagi doktor na kamta ban thau ki lat kilenti kum do ba ki pai ba kinyo ya ki lat sirap ki ba kamploi bat bahkan pensuk ki hab ki wan ban yo ki lat jik sumar na ki jirap leng ba kene ka sub center ka ba hilayo ban pele mata si ti perlu hoj laban ong kecing lengo kan don balai bagani ke sub center balai bakwa ban pele mata si kajing kwa kajungi na kaliang ka health department na kaliang UMLA ban MDC ban play kene ke sub center kade kajing dawa kajung ki palba na kene ki pratali ki shnong kajing dawa kajung ki nong ilam na kene ki pratali ki shnong namar ba ikwa ba kene ka hot kene ka sub center kanlong kabala ban ai jing sekri na kabanta ki palba ki badon ha kene ka than terpang na kabata ki nong pang kalong sub center ba kamlong kinja Henry Yusufana Jiro yai sister iba judon nakaposha kupor hagade ka sub center but balala shisha ban ai ka jing shakri na kumta ki pajba ibadon hagade ka than kumu Emily jongpi ngamkwa ban shushong klikti ngamkwa ban shong ta halayeng Henry ngakwa ban tip ngakwa ban lej ban kmi shaman lagi shnong ban tip ya ka jing ka jongpi pajba Bat ngakwa ru ban protein haki ba bun ba ki jingdan kam jaga konsensi ke jung ke ba ki pat ba naga ni ka than ki don ya ke jing anu ya ke jing thrang naga banta kumno ban pensuk ya ki pat ba ya ke shnong ka thau ki ba don ha ke ka than ke jung ha ke ka pon nga sukan ban pau ru ki jing sokman
badi ke jero ek sarkar hak jinglam kumat jong honorable chief minister jongi ubade president jo national people's party so Conrad K Sangma ubalale ek kampa ka bakraw hakaba baro pin saya sekilang hakate ke singi arpu sautrek hakaba on sawan ban peli ban inaugurit ya ka Parkma civil subdivision kapa baro ki palpa kilangnu dagi pausnam henry ngakwa ba mapi pintip ba kano ka building lane ka sub center ka ba mangi yo ban plem dan sing kanne ka sub center pide ban tip ba ka de ka jongpi ka ba mapi pinyo ban ai ban yo iki lodging ada ki lodging sumar na ka ka sub center bidon kam ban ai ka jingi trailang bat ka health department kumala krani MGC mana hajaka ba pinle sekiwe pat ki lodging sumar ki ba pisu antat henry ngidon kam ka sub center ngidon kam ki PHC ngidon kam ki CHC ngidon kam male chi hospital chi doctor ki baladon ne ki jingpuli kilo adon ya kekerdan balodon ya kejintip kuno ban sumar ya kinong pang bantau ya kilat kelenti kilat jingaram nak kemenca kinong pang hakini ke por hakini ke juk ke pemenca kamtam hakini ke area ke jungi gilimba hakini jing baik jing pi jong ki doktor ki bahap ki PC ki prepare consensi ke jungi kilong betul tom adu kata-kata nama bagi kwa bagi pa joga thai ke jongi kin like na ki jing sha elam makla ne kin like na ki jing pang ki jing stom ikwa abaki nongpang baro kinyo kloi ya kata ke first aid lene ye ki lat jing samar ki ba kloi nama ka service ke jongi kare ka service ka ba maki kumba kila shimti ya ka kam bati kwaru bakin ai ka service ka babahatam na ka banta ki paiba ladep nadu ki por ki bamshwa bat ha ka por ka ba daga ba ngiken mau burom ya ilet JD Rambai bam kwa header blay bare MLA balalong balabat kumu nong mikmat haki arsan telikisnem bat hakat tukapor ilala ban warra ya kedeka sub center na kabanta ki paipa jong keneka area ki pashnong bat nasoban ban pau ya ke jing soburom ke jing songo ya ki nong ilam ya ki nong mikmat ke bashim kia ban warra ya ke sub center kaban long ke jing mentoy na kabanta ki paipa bat hadin lagi post nam bakamyo ban play lajan poi saka Shipong Khatasnam Khasansnam bakamyo ban play again ke sub center nakliang ki nong pnyaj nong nakliang ka sinjo ki shipong nong nakliang ki sojas nong ki repair ki jukendu yang nakapor shakapor hadian bangala simti kumu MLA bat kilawan ban kepat ba ya gane ka sub center dai ban pen urlong no ban play no bat bakanyo ban function